Kasorkar kala pensuk shisha ya ki pajba haba kala pli ya kalat themai lengba ki online service na ka banta ban sei lan ya ban thep ya ka pisa lengba ki cyber cafe ki common service center bat ki customer service point jong ki bang ba pher hakaleng ki jaka jong kari hala hasor ne hanong kendong da ka bapendon kam ya Aadhaar number ya ka bala tip kum ka Aadhaar Enabled Payment System lane AEPS da ka babu ya la kakti hau biometric device lane fingerprint bala tip dabaro kala pensuk bat pan aram shisha ya kito ki badan kam ban sei ya kepisa ka badan hapo ka account jongki Henry na du mentau benai nailar ar pheu henrio kito ki badan kam ban sei ya kepisa jongki palat ya kasan hajar tengka kidon kam ban pen shisha ru dau OTP ubawan haka mobile jongki ka bala dep link bat ka Aadhaar number hadin kata ki sala ban ai ya ka fingerprint ban sei ya kepisa jongki kum ta ki nong sei pisa kidon kam ban ra ya ka mobile jongki ban yo ya OTP ubawan haka mobile kabala dep link bat ka Aadhaar ban yo sei ya kepisa jongki na kino ki jaka sei pisa ki bomdei na ka bang kat ba kito ki badan kam ban sei ya kepisa hapo ka san hajar tengka kidon kam ban ai tang ka fingerprint ban yo ban sei kepisa jongki na kano jaka sei pisa shabar jongki bang